Ki paidbah kiba wan bam khana sha Sahksaw kaba hap ha East Jaintia Hills District ki la pynpaw, ki la kwah ban ïohi noh ïa ka film Dhaka Escape ha Bijou Cinema Shillong bad kumjuh ruh ha Jowai. Namar ka dei ka film Khasi kaba nyngkong ban leit ring dur shabar ka ri India, kata sha Bangladesh. Kane ka jingpynpaw ki paidbah ka dei hadien ba ki la ïoh ban shim dur bad u Phira Dohtdong, u tyngshap ka film Dhaka Escape, hadien ba la wan kai sha Sahksaw ryngkat ki nongkyrshan jong u kaba la pynbeit da ka film Dhaka Escape kaba la long mynha ka 16 tarik Nohprah 2023. Kane ka jingleit bam khana ka film Dhaka Escape sha Sahksaw ka dei hadien ba la pyllait ïa ka music video Shillong sha Dhaka ba ki paidbah ki la peit palat 4 lak ngut hapoh shi taïew kaba la act da u Phira Dohtdong, Nadia Simli, Amazing Kurbah, Shirlin Khongwar, Risha Mynsong, Janpil Pde bad palat 80 ngut ki nongshad synran. Bah Pde, kane ka jaka ka dei kaei? Sahksaw. Phi la poi man ka por shane mo? Hooid, ngi na Jaintia te. Na Jowai. Poi. Phi na Jowai sha Sahksaw. Na Guwahati sha Kolkata. Na Shillong sha Dhaka. Tu ka jingrwai ruh phi act lang em? Hooid, act lang. Kumno phi ïoh ban act lang tu ka jingrwai Dhaka Escape? Kato te lyngba jong u producer. Sngewtynnat mo. Hooid. Kumno kumno nga i tat bha ka part jong phi. Hooid. Pyndait da ka sap i pok. Bun kan kiba. Sa jingkynmaw mo. Hooid. Ïa ani uto ba trei office lang bad nga lei. Ïa ani da dait ba ka dei kato ka sap i pok la i ma. Kumta mo. Bun kan ha kiba comment. Ki bun em ki briew kiba kren ïa phi ba ki ïaroh ïa phi ne kumno ba phi ïoh ban shad. Ha kato ka comment so tharai ki la ïohi ki briew mo. Ka sien ha jingim jong phi phi ïoh jingrwai ma sa jingkynmaw. Hooid, sa kawei ruh ani ki ong dang biang bha. Dang biang. Samla arsien. Hangne pat Sahksaw phi wan picnic da kaei group? Jong kane ka film Dhaka Escape. Oh, phi wan lang mo. Ïalam lang i producer. Kane ka jaka phi la poi man ka por em? Hooid. Poi. Nga mynha kane lei lei dang shi taïew ïa nga dang shu poi. Oh, dang shu poi. Phi sngewthuh kumno ka film Dhaka Escape la kwah em ban ïohi noh? Phi act lang Dhaka Escape ruh? Hooid. La kwah em ban ïohi noh? Ïohi noh kan. Namar ngi ïa act lang da mo. Oh, ta mo. Oh, em ki paralok ruh ki shait ïa kylli beit tang ïa kane ka film. Phi la wan na Bangladesh, phi ruh la wan lang? Hooid. Phi act mano mano hangne film? Jong Phira, Nadia. Bad Siljrang. Bad ma nga. Hato jingshad pat de phi shad bun ngut, mano ba shad phi? I Bah Wanbet. Phi shad lang bad Shirlin ruh? Hooid, Shirlin, Phira, Nadia, Risha. Te mynne phi shad lang em tu jingrwai lang jong? Ïa ñiom bad. Ñiom bad. To, kitbok kita ka film jong phi kan hit internet. Phi wan picnic lang bad ka film Dhaka Escape? Hooid, bad ka film Dhaka Escape. Phi ap na ei? Nga ap na Jowai. Ap na Jowai mo. Phi dei na War Jaintia em? Na War em phi ap? Hooid, na War. Kumno phi poi ban wan picnic lang bad ka film Dhaka Escape? Ba ka social media. Ba social media. Da bun ïa wan? Bun hi. Phi ïoh shad mynne? Da kaei jingrwai? Shillong. Sha Dhaka. Sngewtynnat bha jingrwai. Sngewtynnat jingrwai mo. Te phi shad lang bad Phira ne mano mano shad mynne? Shad lang baroh hi, ba don hapoh bus. Ïa bun ba wan ha bus? Ïa bun. Ïa bun bha mo. Phi, ka jingrwai ka phi ong ka sngewtynnat, phi, ïano ïano phi itynnat ka jingrwai? Bah Phira ne, Bah Amazing ne? Baroh hi. Bah Phira, Bah Amazing, Sherilyn. Oh, ta. Hooid. Baroh hi ba don hangto. Phi shait poi hangne Sahksaw, phi shait poi barabor? Hooid. Em. Nga poi na mynta? Tak daw. First time. Oh, first time mo. Sngewtynnat ïa wan lang bad ka film mo. Te khublei shibun ba phi la wan hangne. Ngin sa kynduh biang. Ïa. Te mynta phi wan hangne, phi wan da kaei group? Phi wan na ka Dhaka Escape, na ka film Dhaka Escape. Film Dhaka Escape mo. Phi ïa wan bun? Hooid, ngi wan shi bus. Shi bus. Phi wan beit na Shillong ne? Don na Shillong, don na Sohryngkham, don na Jowai, ngi ap tu. Ap lang. Hooid. Te phi ïa shad mynne? Ngi shad da ka jingrwai Dhaka beit hi namar ka long ka best te. Oh, jingrwai ka long. Phi shad lang bad no? Mano mano phi wan actor? Ngi shad lang hapoh bus bad i Phira ruh ngi shad, ngi ba wan lang. Kata mo. Ka sien ba nyngkong ne kumno phi ba phi wan picnic? Ha kane te ka long sha nyngkong te kaba shu picnic bad ki. Kumta mo. Sha Saksau shi poi hangne sha Saksau? Em pat poi, first time. Oh, first time kumta mo. Sngewtynnat ïa kata ka jingwan jong phi. Te phi sngewtynnat ne sa jingrwai Dhaka Escape? Hooid, nga sngewtynnat palat ni, nga la ka mynsiem ban ïoh. Na Shillong sha Kolkata. To rwai phi, phi ban nang ban rwai. Na Shillong sha Kolkata. Na Kolkata sha Saksau mynta. Dei sha Saksau te bang don na. Oh, kumta mo. To sngewtynnat ïa kata ka khubor ka jong phi. Te shu bit pynleit phai ruh phi hap shad biang. Oh, ïa te nga shad beit, ngam ju ai lad. Ka shad ruh nga rwai ruh. Oh, shad rwai ruh ma. Ta ka dei ka dream jong nga ma. Ka dei ma. Te to. Te ka Saksau ka long kumno phi wan hangne ka? Ka long different man kiwei ki jaka kiba nga la wan peit kai tu sha Bhoi ne sha Sohra. Kane pat ka long different la bun te ki jing ki rukom ban shim picture kumtu ka long different ki rukom leh. Naduh kiei kiei baroh ka long different. La mih ka jingrwai, la mih ka film Dhaka da, phi hap leit beit sha Bijou? Leit beit. Oh, balei ngam leit. Khasi la jong kyrshan beit. Kyrshan beit, ti suban. Phi dei na War em? Oh, dei na War. Ta ka daw phi la wan. Te ba la khleh lang ne mo ne picnic. Oh, la khleh lang na khleh lang. Baroh. Khasi la jong. To, sngewtynnat, khublei shibun. Oh, khublei phi ruh. Sa ïa kyrshan ïa ka film Dhaka Escape. To. Phi wan picnic, phi wan la ka jong, phi wan na Sohiong ne wan na Dhaka? Na Dhaka. Na Dhaka, na Shillong. Dhaka. Phi pat wan na Sohiong? Phi wan bun? Asa bang ha. Katno baje mih mynne na shnong? 6:30. Te phi ïa ïong, phi wan na Sohiong ne wan na Dhaka? Kumno phi kynduh pat ine? Dhaka Escape. Bad i Jimika Dkhar. No khawa nongsor ma sha Dhaka mynta. Ka jingrwai phi ïa shad jingrwai Shillong sha Dhaka? Dei bsa pa ni tu bila bsa. Ni dei la ïa shad. Ïa shad bha mo. La samla lei ai tu ka jingrwai na Shillong sha Dhaka. Na Dhaka sha Shillong. Ki nang ban rwai ki ong kumta. Na Shillong sha Dhaka. Phi pat ïa shad mynne? Saksau kane ne mo? Saksau. Ïa ban phira. Phi wan lang ban mon ne. Phira nangta ïa bun hi. Lam phi ka phi kine jaka. Saksau ma. La poi mynsiem hangne. Di shang pyrthei bha ma. Shang pyrthei bha. Phi ruh. Phi kano sien? Bad i khon nang te. I phong stem mynta da phuh ha. Kine baroh. Kine pat baroh ngut phong jaka sni. Phong kut. Lai thu la tlot la shad bha. La kwai ine em Dhaka Escape ba bukta. Oh, ba missing mo. Phi lei byrthai ba missing. Phi kumno itynnad em ba missing mo shad. Para bos kan bas election mo. Khublei shibun. Te la mih jingrwai lei la ko peit. Da la shuwa ban pynmih lei la. Dik dik hate ban ïohi da lei. Sku ba i nang ban shad. Phi la kwai em? Dhaka Escape. To tynbok ban ïalang ïa phi baroh. Shibit da shad biang em? To, khublei shibun. Phi ïathuh ïa ngi mynta phi wan hangne phi wan na kaei group? Na group Dhaka Escape. Group Dhaka Escape. Phi ïa wan bun? Oh, ngi ïa wan. Shi bos. Shi bos hi. Shi bos. Te mynne phi ïa shad da jingrwai jong no, jingrwai jong hi. Shillong Dhaka. Shillong sha Kolkata ma. Shillong. Na Guwahati sha Dhaka. Phi ïa shad bha mynne? Hooid. Te da la mih umsyep bha. Hooid. Kane ki ong Saksau kane? Hooid, ka dei ka. Saksau. Phi la poi tang kane? Ya, first time. Te da la. Te da la kwah poi hangne. Hooid. Phi dei na ei? Nga dei na Sohryngkham. Sohryngkham mo. Ïa bun em Sohryngkham ruh ba wan lang? Em, ngi don. Ïa join lang kan? Hooid, ngi don hynriew ngut. Ïa mih na Shillong em ka bos? Hooid, ïa mih na Shillong. Te phi ap na shnong? Hooid, nga ap na shnong. Phi shait leit picnic man ka por ne? Hooid, man snem ngi leit. Oh, snem. Hooid. Mynta snem de bad ka film Dhaka Escape. Mynta snem bad ka film. Phi sngewtynnat poi hangne da hangne Saksau? Hooid, sngewtynnat ha. Sngewtynnat ha. Stur, stur, stur. Te mynta phi la shad ïa jingrwai Dhaka Escape, la kwah ne em ban ïehnoh ïa u phira ïa ka film? Hooid. La kwah ïehnoh ne? Hooid. Sngewtynnat. Te ko khublei shibun. Nang shad bha tu jingrwai. To.